kini Chief Minister udon la kata kabor jingduna lesing ngalaban ong udon jingduna ki skor udon jingduna kabor yo I ki khmat namar ba ngi pha ki memorandum shim lapej shim lalak ban putri ka madum tam ki khot jang ke HYC maulai ka bade na preng ki santli ki seng bhalang ki blami shakmat bandawa ban pun urlong ki khandai li ki mat ka ba ki bu po ka safe in yotra mission ki lami kansan pan ra ki plakat ringkat ki jingperta ha maulai nong kumar ha ka jingle yuk jat umentri rangba ka jela shakate krishna layo I ba markmat umentri rangba ka jela ushipet sa ta ka jinglingo na ka kali ka bo sham ye ki te ki khot ke HYC haba kran bu ba don bok lang carling do present ke HYC maulai circle ulong bakri ka jingmi kansan ke HYC kalong pandawa na ka sarkar bakade ban pin mat ban pin sngo yo umentri rangba ka sarkar ba matla bat ka kulut ban pun ulong ki khandai li ki mat jing dawa ki be seng ki la bu khmat ka sarkar ulong ru ba ka seng kanang ya khmat ha ka bai dei ba kani ka jing ki ba kindet ba ki mat jing dawa kin urlong la kumnu hashwa ban trekam ka model code of conduct Bo pitep ba nagliang jong ki santli ki seng bhalang kila launch dengan safe neutral mission jidawa hangtai hak safe neutral mission ti hak ni ka step ka ba menta ka khat sau trek ngiyo jingtep ba nagliang jong chief minister wan hang ne po molai nongkwar kenika sunapani ti kumba phi tep hi nagliang jongi kum ki kinhun seng bhalang ngila dawai kini kimat jidawa na do kham slam menjua ladangin pai habde bat ke government ro nginom lak banlen ba ke government ya kani KLP bat ya kani ke tin khasi ka pas ba ka resolution teknologi gini arti gimat kidan segwi pat gimat ya ke banak liang jong ka safe new transmission ngiken thop lang kita kilong ba teknologi gini arti kalong sekwe long ban penbet biang ya ka MOU depot hapdeng ban penbet thmai no ya ka polisi thongkam lani ta restriction policy ka ba moros kata pietep khamyu jingmun toy bun garu ngidawa ro ban IT no sak CBI ya ka jing syak dakat jubor ka jing jong weni kirang ba jong song jing mulai ba Chesterfield thank you ngidawa ro ban weng no mardor kini ka an khalai ni casino bat ban thongkam no mardor dagalan tiga pakoi ya kitiki bakan pos kumba pilai I lengba kinong wat RTI ngi I babon teli ki bakan pos samto de kini kimat ya kaban nagliang jong ka safe neutral mission ngidawa nagliang sarkar te nagliang jongi kumba ngi labo ya ki memordom ngilab ya kedok na kapor ngi imat ba kejiwan jongi kalong balada kidon ki PA nani PS jo u gibadon rekat bakin pasut hulang ya u bangi kum kinoi lam jong safe neutral mission ding ba santli seng balang ngidawa bakini bar khot kimat kidepan urlong no haswa kataka jingle shwa ka model code of conduct dan shwa ka election arjar pulai tenang leng jongi kumbang ila ya rai ba kanika surprise agitation dan bangin panpau ya kata gaji ki ka bakendet dang menem step nglayo jingtep un tron sini tinggal helum hapreng katuk aningut kinoi lam seng balang kibadan hapo ka safe neutral mission tingangit skembo usiam lada udon sisa kata kabor perkat kum uta ubashong hapo ka khat kum minister lane u chief minister udai ban le no mardori kini kimat dawa kiba kajak kumreu kala terang gosang sersemba